không lấy phi bro không lấy phi long nghe phi sẽ phi lại lắm ta cái này video ngắm bắn sing hab bắn chule kat hab like nomor ki jing kimpor ki banga bat mentarung hab bắn mi te hadian kan nusu ayo kan say diang ini ngebaik te bat bagus lain ngadon ni kepas mo kini di kepas na bata ki jing don kam bekerti ki banga hab bắn đấy mình thép hay rumlong bu hang ni rumlong hang ni thép tu kani ke bike janga kani ke ka 135 di Pulsar 135 banda kani Ngomong sih bable video kini hibu per balai genre ngani ai mo ngan saya tapi ini video no nak ko port ko iban dah kan ni video jing sang ngan mai pi mi ki report mo ko bang jumlen ban ai ti kwa pen sai hang de la song manya kwa pen sai hang ni bakata kalong ba bun pedeng jongi ngi ap eta kasngi bakakan kut no ta lockdown pat kita ki school kita ki jing pule lani kita ki kampai ba kin sedang no sendat em ya kan ni kan num long kum ta kiri jong ka perthai boro hi ki dan ka umdum kim tip lanu ban pli kita ki jing ki lockdown ki jaka ki kiri ni ki jela ki jong ki tin re ya kan ni ka ba hab ban pediang hi kum ki rupat ba kata ka long ba ngi hab ban penmeli ni la di ban im dukum kan ni jing im banong ka jing im ka ba hab ban im lang ban im rinti lang dah kajing don jong ni yang jing pang haki melang salang jing lani hakani ko perthai kapumut ba kanum jae kot kumba kimilenti ki babon ba utau covid-19 unsu sakut benyok sebab unsukut no hakui kesini nang tu hakui per kesini kum la sai pat lalong normal biang lalong la biang lut nang song kanum long kum damo ti wala yo makana yu tau dawai ru la di bayo makana yu dawai mentang sengiru la sai ke sengi hi kemud sendat kanum don kata kajing peli ta ki jakapat ba bat ki wei kelat soi ta sarkar ni mo de yakani ngakren be jak perthai hi burok wei namar ba kalong ke bas ir banong ban pelat hi ya ki jakapat ba makala ban bu jing ma ya ki babon te ngakwa ba bengini sai lang hani ba kata kajing long normal ni kata kajing long kumtang kum bajulong biang sa sisin kan long suki ba kanum long sendat mo tenri hapeding jong kata ke ipan ke di ke bangi de ban na peding kita ki kerukom im ke jong ni kerukom tri kam kata jong kerukom de kamu rukomon jong nganget ki bun ki ba la pen kalan ni sakamat ki ba la kala jing sa hadu mentaru tenri kadan ko wei pat ka ba kongsan ba isap has ni mau kadan wei ba kongsan ba ka ba day bat ka imlang salang jing ka yeng kesem ke jongi ba kata ka day ya ki khun ki kiti ba ki barit ki jongi ki yeng kesem ke jongi baling oi kani namar ba dang ini singi khendak nganget bun peng jo phiru i ka tu ka film ka video ka ba ilale i win perlok jongi hapo youtube i ba Eliza bare mo te ka pen ketik jimut ya yang ban nganget i babun ru namar ba kani ka jinglong jingman juni covid-19 deh ka jing sisa ka kata hoi yengi ya kayo ka kwat bat ki wei ten rei ka kata ba ya mentahi ka de ya ki khna ki jongi ki khlung khna jongi ki yeng ki sem namar bikini ki de ki badang don kam menta ya kata ka lawai ki jongki bat menta dang ha ka karta ka badang red ki ha bani kendu dang kidang ni school ki dilah ha bani kendu kita ki jinge ye ten rei kum no pat bangi lam penya sya prang yaki la kalau ki yeng ki sem jongi li hakno jaka biki ki don khanam kum no bangi lam penya sya prang kita jinglong jing im ka jongi ka jinglong jing im ka jongki da ka jing yarap ka jongi kum ki henmen kum ki kimi ki pa ha ki yeng ki sem ki jongi wa nomor banganget bun mentap mundon ki bayo ita ka school ka jaka puli ka babiang ti bun hoi ki dan ki bala ajing rap na ka school bana iling ba ki whatsapp ba ki jing ka henry ke pat ka rukom lani ke pat ka kamram jongi kum ti ki bahiyang sam ki henmen ni ki kimi ki pa bigin le da benta jongki ni ki barit ki jongi mo maka kamera mi ki jongi kumita ki kimi ki pani ki hinman kalong ban hikai kini ki barit halagi yang kisah jongi hapre ni lockdown ki tinggal labu hani spotli ki mat labu renti bikna bingin bingin pusan ba bingin ya smooth ho ya jing don kam jongi ni jing hikai mo te phila ban don khambon ru ya kata te ndre yakini ki de spotli ki banga labu baka banikong ka de ka akor
hikai yaki ya kakor nomor badai tang ni kapor ke bangi nyela ban lumlang yaki kila ban lumlang yaki bingin hikai ya kakor ke burom la kalong hayeng hasem la kalong berkibriu ki manabar la kalong hanu nu bentaru di ban hikai yaki ya kakor kabar pat ke di ban hikai gi ke khtin ke thli ke khtin ke thli ke bamod ome tangka ke keren paring le ke keren khasi ndai kum nur ban penan kami ke khtin la kalong haki jaka pai ba la kalong haki jaka haki pa balong paramorwe le ni barki khlung khna habai kai le ni yaki rang yaki ba la he la san ba kum da ter mo te kata ka di ke khtin ke thli kum nur ban penan kam ke bat kabalai kalde ban hikai ki ya ka jingkit khle nani tak responsibility ke bangi la pano khtin pareng nomor ba lada nio ban hikai ya kani kan penlong ki bikin long responsible nani kin long kita ki bakit khle bandan ke jing ba khle la kalong hieng stem la kalong nam ta ki para la kalong nam ta ki kur la long nam ta jong imlang salang khna bikin long kita bakit khle badan ke jing ba khle la shai hadin habut andai baki la he mo kata dik balai ke besau ke dei ke jing slur hikai ki ke jing slur kani ke jing slur kalong mde patang banong ban le ginu ki kam ban yerin ko na jirong ding ban ko na jirong building tenre ke jing slur ke balong la ban bur ke paring ru confidence mo tiba kata ke de kata ke jing long so scam hala de bat ke jing slur ba dan kanu ru ke ban ke bala ban long mau jing thot ni ke bala ban penting pesir ke jing mu jongi dai ke tan ke jing slur ke jongi ke jing slur jongki ni gibaret kabala ban yarab ki ban jam sisilang ban jam kita ke jing ki badan ahmad ke jongki ma te kebasan kalong ban hikai ki ke jing kata ke jing kalong ba ke beningkong ke jing yaki kimi pa ke laban long ke jing sipara ba laban long yaki jing yaki para marjan marpa ba long jing ruki imlang salang te bat kani ke de kawai ni kitolong ke bala ban pen kersoi heki yakani ke mensim jong jing ke mensim jing tiblam ke mensim ru ban long ke ban IT yalade da beta jong kiwei baru ban le baru ye kiwei te kani ko long kawai ni badan kam te ba kata dik besan bu banri ko long ba in hikai yaki ya ke jing koridor jong jing start in hikai ki jing koridor jong kata ka la dalam bu ti paring ta wisdom mo ta ka jing start la kala ban long ka bingyo ni school ki jongi la ni la ban long bingyo na kinu ni bentaru re bingin yo ko riki nambar bakum kini ki por bingi suthu bakam kamdan ka school kamdan kata ka classroom interaction ka badan lingba ki kla ki jaka puli jongi ka bakong san hi ka long bangi ki baki ki habat suthu ya ta ka jing koridor ka jing start ba ka detang mangi ki bahe ban mangi ki kimi ki pa ni ki hinman ki bala ban pin ban ai ki jing kai ba kata ka jing start ka long ki koridor tianang ta ka bahinyo ko long ba ngin hikai ki bokumu bikin nang ban long porlok sipara ngit bun na pedeng jongki khon ki kiti jongi bun ki la im ya ka jing ya don ringkat bat ki porlok tang school ba mla su ba kadu no kan ki jing dei sipara ni kadu no ni jing dei sibahayen ni basan tenre ai ba kani ka jing don jing hipon ni lockdown kan hikai kan penlong yangi ningkong ban kumnu bingin nang ban ithu lagi khon ban ilang perlok lagi khon ban kumju ban hikai lagi khon khiti la de khram bikin nang ban ilang perlok lang ban ilang barki la kalong sipara ni la kalong sibai ngasam ban bikin nyau ko dia kata jing dai mo to kata ka de ba nyau te ba phra manta ka ba phra kalong gani ba hang ni nganget bagi babun dapeng jongki khna puli ki badan ki green zone mo kita ki jaka ki bala dan ki bala light menta banik bala lingkha bala banlik rap riang kalau pi ni ko ba hikai ki om tang ban lur lingkha hikai ki om tang ban pukti ban lek ban bet smbai ban lek thung lek jap hai te ki lingkha ki patha ki jong pi en re ban hikai ru yaki jing koridor jong kata ka komle jong kata ka rep kriang khnang bala shali singi haba ki pas di play school di ki pas di school jong ki kinom e pi kinom e ya kata ka jing ya ta kaleng kha ka pethor go jong pi ban phet no sor bro khnang bala di ki yo jing stan kinom e no pi hre kin tiu ya pi la kalong kata ka kam rep kam reng ni hakno no go bentaru kin tiu ya pi khnang ba kin long go jing khu na bata ka yeng pan na bata jong i pi we mo kata ka dei ka ba phra ka ba khandai ka long ban hikai ki
ya kan ni ke jing koridor jong ke jing yade lani ta relationship mo ka ni kalong ke jing yade la kalong hapdeng shiying shisam ni kalong bagi para marjan ni la kalong bagi parlok ti hikai ki ya kata ke jing koridor jong ke jing yade khanang bala shail shisni habki he kisan ki kin smooth hu ya ka dor jong jing yade la kalong lagi la kham he lagi lang samla lani lagi yo briu lani ki ya lani ka jing tre jing ta jong ki lani ha ko go benta jong ki khana bikin kin nyokor ya ka jing yade para briu ti kan jing yade ko mau mene kam dak thup ta jing yade si samla si chmoin Henry kadai si ka kentup rui ka jing yadai hapdeng ki bahaya ngasem ka jing yadai bi para marja marpa jing yadai barki imlang salang mo kata kadai ka we ka bakhandai banong bapin hikai ka jing koridor jong jing yadai yakini ki barit ka jongi man ka bisi phau ka bakhado kata ka long ba in hikai yaki shapam blai tibat kani kadai ka banwan ra ya ka long reng kan thaudar rengi kan thaudar wadi jing jum berkhat ke jongi bakan pelwan dor lut ya jing jongi be ka lawi jongi baro te ba ka wei ru ni ba kong santam nomor ba khlem ublei ya kani kal kalong ko jing sha ba khlem ublei ngi nginum la belong ye nginum la ru ban long kum ni ko mangilong bat pingin yo ban pek ni video ni bingila ban le ya kanu ka kamru ko ban wi kisingi show kisingi mo te kini ki dispo telinga ngai bon apden spi pila bandan dikiwe pat kini ki jingbo runti ki jonga namar ba bale kani kade kawe ni ki rukom ka bangi la pen khre ka lawe ki jongki ha ka rukom ka ba pher ba namar ba bon hi la de ba yo shuti mjudon kot banong ban ya don lang shi ti la review stili we la don chano ka jingi sang ka bam kai ten re pa la long kum ni ya don shi ban di sang rum long te komut ka kong san hi ka long ba banya ka bangi le kai video game banya bangi le kai ni pelut por haki ki ni pelut por kum no bingin ai jing hi kai iwe bat khamtam le kini ki ber jongi de ki rukom ki ba pher la no di video la long di kitien ki jisna na no nuru doi ban ai ki kata ka kulsor ban ai ki kata ka rukom lani kata jing start ka perkhat perdan ka ban long jing toy da jongki hadin habod hoit ke jing start ki bingi yo ni ki na ki school bat ki jaka pulis ngi ki pen pro jabi ngi re kam long tang kum ta re ka badan kamru ka dei ka jing sneng jing crowd ni ki jing hikai jongi na hi ngi sam bat ka ni ka dei ka wein kita ki por la kalau ka jing jongi bat hadu mentang asmo ba dang dei tang ka ni ha jing jonga ba la bandan hi haying shi sam bon kenta bon de ki sngi bin chi shong lang tin re ga ngin sim ni ka bu bangin la banai ki jing hikai dam ta kini ki barit ki jongi mo di nomor beli badi hakani ka por kini barit jongi ru ki la ban yo i kalau korni yang jong phi ki la ban ye phi na dum men sngi hadu damin tibat ka de ka we ni ki la bangi la ban hikai ye ki de jing long jing jongi da tin ka thli jongi le dan no ko kam ru mo namar badai tang hai ki rempe yeng ki jongi la ban sanjur ya ka long ren yeng ka jong bureu hoi pnyo sngo ye ki jing kiu ki jing her pnyo sngo ye ta ka jing yap them pnyo sngo ye ta ka jing kulmar ti henrei na kwa bingi ni suthu lang hani ba ka jing long jing jongi ka hap pan ya chkhmat bakata ka perkhat perdan jing kam de bu sakun no tang hapo jo kani lockdown ba o bakan sapoy no ta ka singi bakan sakun no na tang sa beteng biang em kanum long ta kani kan ya suki bat ngimpat yo i ya kata ka shadu kan beteng ya kata ngimpala benti belum dan padan basai menuru ti henrei da bata jong kini ki berit ki jongi bat ki di kini kita ki ban sa seng ban sa thau ba sa penwan dur di kalawe ki jongi baladangin ngim hikai ye ki baladangin ngim batai ye ki hoi kelat di jing start ki ba ki kot ki sla jungi ki ba ki la bana mar suthu ba hakani ka por ka bu jinge ki babun ban yo kata te ndrei aga ba kongsan hi ka long ba kumno bingin thau penwan dur ki kumno bingin oshrong ye ki hapor badang rit e khanang bala shal shisngi kin ini ipori batang arbna lai banai bangi hale ngila banyo ban hikai ki ai kan long ko jing hikai ko koridor tam ko baki kan mau shirta nang ni khmat bekinum kan mau ta kita lockdown ni kan mau ki jing hikai ki ba ka yeng kasam ka ai ki ba jing hikai baki henmen ki ai baki ta ki bahe ki ai khanang ba kata kan long kata ka kaspa pa nam ta jung ki hadin habut ti bata kumni kumba ngangalong kumni kumba ngi long ru kade nakadaw jong kijing hikai kade nakadaw jong jing sneng jing khraw jong ki bahe pasan ki jongi ti bat kani kade kawei ni kita kilat
ba mengi pat kum kita gibala he kum kita gibala kham ya shahmat ka karta ka jongi bingin nang bangin hikai pat yigini ibarit ki jongi ti hadu bini syam yang pat bhi hakoi pa ko video nganang ya to ti video nang ya page ti bat ngindang ye kendo pat ha kita ki video lano si nang banong ti andre college bun ki jing sha chopi college bun ki jing kersan ki jongpi bat ki jing apshita muru ki jongpi ti ketai jangan di phone rani ka hadu mata kan ide ka nyau tarik jumnai jemang ajar pok college bun